Haka Shillong umpling Shillong Haka ni katayo ngilik rung Haka yin jong ikong de Gresha I Shilla ibadai ikurim jong uba GLP kinjing balaklat no but ikimi jong gilaingut ikun chenrang but arngut ikun kentai kumba piu I hangni kumba longlem kiwi ki Longkmie ikong de Gresha I Shilla ru ilong kumju ibun kam haying shetja ban pen krek ba mi lagi kun but ki Ksiew kum kiwi ki mei it ki mei kha Ikong de Gresha I Shilla ide ibala shong that na kakam hikai school hadin lai pu prasnem kajing shakri jong I ban sandur ya ki khna na du bekidang rut karta but ila shong that na ka school Holy Child High Secondary School but ide ru id khot bashit hem jong ka kanhon scouts and guides ke e kabala belong ya ka kanhon jong Don Bosco Media Network ban ya kendu ye ini Longkmie kadai halor kasap kapong jong I kabala pau hadin be ila shong that na kakam Haka pelau jong kani kaying penyu I kajing tensat bo kai ke baharukom ke ba pen Myllen kam tam ye ki khna khulung but ki Ksiew sintiu ki ba bon jat omla ban nge bayi kini kitiar baro kentup ikiting shop jong ki marat bat kisim kido ikong de Gresha I Shilla ilashnahi da ka pendon kam di kitiar ki ba pendon kam shu kam tam kitiar plastik ki balada bret pathar ki pen isi dori ya ka saudong saukun bat pendon kam ru de ki naron ka dobilan usyap bat ki wei de kitiar ngamul ya ki khna ki barit ha school ngamul ya kini ki jingshna ngapet ya ki ngapet ya ki hangno ki duna hangno ki at hangno ki than bangan penbiang ya ki namar ba ngasutnat pelat ban hikai school kan tam ya ki khlung ki barit namar ba ki dangrit ngahap ban pet bahaya ya ki te bangam yo asu ban hikai pat mentang ngamul ya kini ki jingshna kumni man kasngi ngasko kum ba ki de ki khlung ki barit ngasna ngapet yaki na barok saudong na barok sau Liang bat ngapendon kam sibuan haki jatiar haka ban snai kene kum usyap ka dobilat ka korni nang ta ka ka gloves ru ngahap hong namar ba ka dobilat te ka bam yaki kti phi dang lek bet da ka kti ta ka daw ngahap hong da ka gloves bangan dak ban snai kini ki jing sna kam tam ni le haba pen mur ba pen khun ba pen wandur kum to ban le bit direct ta ka kti te simpre kti ki bam lut ki kti te Denmark ta ka daw ngasos ngotanat bangan snai kini ki jing sna namar ba ngala mis plat ya ki khana school Wat la ban snai kini kitiar ikong de Gresha I Shilla ipendon kam de kitiar bala kentat Henry ban thiet ya ka dobilan usyap kirong unarot bat ki wei de ki jingdon kam hap hi ban pelut ya ka pisa
penban watla ila syong thai ina kakam, bantiet ikini kijing don kam baro, lakershan pura ye i da baro sanwat ki khun ki balatrei hala ki jong ki kam ki jam. Ru baro sangut ki persakurim ki yo yang abang asngut tenat mensna jing sna baro ki ya pasat yang aken ki ya ai ki ya kersan yang don ki ba ai pisa bangen tit do bilan don ki ba ai yang bangen tit kini ki kemen kan ki yo bang ngasat ngaklan ngasutenat menteri kum ya kini ki kam te ki ya yarap kan baro hapor bangalit training hapor har scouts and guides kan computer I madam isajang make things out of waste material te na kitiar ki bam don kam show kinde I ngala pelang si buon ha ki bilor ki sundukot ki ai kumtu te habang ayo por pat mentanga sna ken pet kum kini ki ki bilor nga ai rong te nga sna ken ya kini ki sim pada long bas ngutenat hi ya ki marat untuk long ngasna ken community ki heron kini pada ki flamingo kum kini ki jakot atat ba ki Ksiew jangaru ki ladon ki ngasna kum community park ken na menta ki Ksiew kindawan ki mare kum tu ki yo I kini ki kemen ki Ksiew kan dengan nang mut man sna kambun syo da benta ki Ksiew lejang. Ikong te Grisha Ishilla tang be idon sap panchna yakini kitiar Henry ijusngo tenat ru ban lumthop yakitiar tem ki babunjat bat prashang tem ru yakini kijing tem da ka bahikai hidalade klem dalet sha hikai hakino kino ki skol hikai tem hakini ka kamra pinyu I kitiar tem ki babunjat bat don ru kowe ka gitar ka be ilashna hi kenthop ya ka almari ban penyen yakini ki gitar. Ngajing tem ngas tenalut para
ngapersang ban tem barak haji jajing tem kan te ya kanu nu ka jajing tem ngala bet ban penmi sur tang bangam 4 pro bah kan hadu kata-kata te kani ka hawen gitar ngasutenat ha bentem nang tang ba ketu pede kalong jenjar ya ki string nemar ki string ya hak hit na sabar phim yo na Shillong te mentapat ngakam sutenat bentem ya kabies te mentaya kalit ru ngala sedang ban persang punta karidim tenganang ben te kadram ru ngat persang kene barak hai ngala persang ka mandolin.